Ka Meghalaya SSA Teachers Association metakasi kala Kyntu ki nonghikai SSA bakini le ke MTET Examination 2021. Kani ka seng jong ki nonghikai kala ong ruba ka sarkar jela kadiban pintip sabarok ki management jong ka school SSA ya kani ka jing penlong ya ke MTET Examination. Habakan ki nong thokot khubor u president jong ka Meghalaya SSA Teachers Association uba Aristotle Rambayo la Kyntu ya ka sarkar jela bakan penjela ni ki tarik bu application kenang babarok ki nonghikai kin yo lat ban le ya kani ka examination. Shillong jong ka ri India bat ki badero ki nongshong Shillong bapura jong ka jela Meghalaya ki badon kata ka jingtrang le ka jingkwa banlong kum ki nonghikai ki ban hikai ha ka kardan elementary level kata na do class 1 hadu class 8 bat ki bala pendep ka kardan puli jong ki kat kum ka NCTE notification 23rd August 2010 ba kila ban apply bani ban ialeh ya kani ka MTET exam 2021. Shushu kani ka jingpen mana ka ong babaro ki nonghikai ki bala don lupa hakakam kani kita ki in service teachers bat ki bala sha thungkam hadin ka NCTE notification ka bala penmi ha ka arpalaitrik jong bunai August 2010 bat ki ba hikai ha ka kardan elementary kata nado class 1 hadu class 8 Haki school, government school, SSA school, deficit school, ad hoc school, but ki private unaided school ki bom yo jingrap AA na ka sorkar kat kum ka jing product ka clause N jong ka section 2 jong ka RT Act 2009 ki day ban ialeh ya kani ka MTET exam 2021 nangta kani ka jing permana ka ong shushu baya kani ka exam MTET 2021 pen khamti ha ka Directorate of Educational Research and Training ani kata ka DERT ban pen ialeh ya kani ka exam nanta nakaliang jong ka DERT ha ka ar punyo trik jong ubnai April 2021 kala khot advertisement na benta ban apply ya kani ka MTET exam 2021 nanta susu kum ka jingpteng ya ka jingpen bana ka bala penmi da ka DERT ha ka ar punyutrik jong ubnai April 2021 ha kan drutrik jong ubnai August 2021 nakaliang jong ka DERT kala penmi sakawe ka jingpen bana ha ka ba kala ong ba ka MTET exam 2021 kan long ha ka ar pratrik jong ubnai August 2021 but ki tarik ban thep ya ki application form ka long na do khandai tarik jong ubnai August 2021 ha do khat khandai tarik jong ubnai August 2021 but ya ki application form ki candidate ki la ban submit ha kini ki diets ki badon habaro ki district po jela Meghalaya kum juro hapo DERT na do khandai tarik jong ubnai August 2021 ha do khat khandai tarik jong ubnai August 2021 Tik ay kabana kaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association Central Body ni don ka jingsung khia ha ka pai dei bat kani ka benta ha ka ba habana kaliang jong ka sarkar jela kala shim ya karai ba baro kini ki in service teachers ni ki nonghikai ki bala don lopa ha ka kam bat ki ba sha thungkam hadin ka NCTE notification ka bala penmi ha ka apply tarik ubnai August 2010 but ki ba hikai ha ki government school SSA school deficit school ad hoc school but kini ki private unaided school ki bom jiyo jingirat na ka sarkar baki ha pan ialeh ya kani ka MTET exam 2021 ka jingli ka bangingi kwa banbo ya ka sarkar jela but kumjuro ya ka tanat puli puthi ba la nakaliang jongki kila phane em ya kani ka jingpen bana ka bala penmi da ka sarkar jela lengba ka tanat puli puthi Sabaro ki school SSA ad hoc deficit government kini ki private unaided school banlong kum ka jing pentip yaki ba baro kini ki nonghikai ki bala donlo pa hakakam ki in service teachers but ki bala sha thungkam hadin ka arpulai trik ubnai August 2010 ba ki ha banyele ya kani ka MTET exam 2021 balai ni bo ya kanika jingkeli kadai namar bahagini ki candidates ni bala deb hadin bala nakaling jong ka DERT kala penmi ya ka jingpen bana hakan drutrik jong ubnai August
arjar arpaway ba de ban tap no ye kini ki application form hak bai de bar kini ka MTET exam arjar arpaway ki babon kini ki in service teachers kini ki nonghikai ki bala don lo pa kam kila don hapreng ka jingkumar jingmut bat ka namar ba ki babon na preng jungki kindon kata ka jingtip ba ki ha ban ialeh ya kani ka MTET exam arjar arpaway khamtam kitu ki bala sha thungkam hadin ka NCTE notification ke bala penmi ha ka arpulai tarik jong ubnai August arhajar shipeu kumta na kaliang jongi ka association ni bo ka jingkerpat ya ka sorkar jela berkumjuru ya ka tenat pulih putih jong ka sorkar jela lada kimpat pha ya ka di ka jingpentip sha baro ki school pakin sngau ba ban pha no marmar ya ka jingpentip sha baro ki school khnang ba ki school managing committee jong ki school ba pher lang yong ka government school ki SSA school ki divisi school ki adok school ni ki private unaided school ki bomjo jingrap na ka sorkar ba kin patha yala ki jong ki nonghikai ki bala sha thungkam hadin ka NCTE notification ka bala penmi ha ka apply tarik jong na August arhajar shipeu ba kin ialeh ya kane ka MTET exam arhajar arpaway ka ba arpat kalong ba ki babun ki nonghikai ki bala don lo pa hakam ni ki in service teachers ki ba ialeh ya kane ka improvement exam bakin improve ya ka marks jongki ha ka class 12 ban kot 45% na po embos tikumba kalong menta na kaliang jong ka embos kampat la ban penmi ya ka result jong ka improvement exam class 12 ka ban kaliang jong ki nonghikai bala don lo pa hakam kila ialeh ha bunai April May arhajar arpaway akabay day bat kani na kaliang jongi ka association ada jing sukhia ya kani ka kam nila yola ban ya kren pat joint director jong ka embos isa m marbanyang bat nila kerpar ro yi ba na kaliang jong ka embos bakan sngobha ban penmi kloy ya kani ka result jong ka class 12 improvement exam arhajar arpaway hakaba na kaliang jong i joint director isa m marbanyang ila ai ka assuran ka association manakaliang jong ka embos kan persangkat bala ban penmi no ya kane ka result jong ka class 12 improvement exam haswa jong ka khat khandai tarik jong ubnai August arhajar arpaway kabamut shwa ban kut kane ka tarik ban thep yaki application na banta kane ka MTET exam arhajar arpaway kumta nakaliang jongi ka association lengba jong pi kilat pathai kubor ni bo ka jingkerpat ya ka sorkar jela ya ka education department bat kumjuru ya ka DRT bakin sngobha ban extend ni penjrong ya kita ke tarik ban thep ya ki application form ha ka bai dei bat kane ka MTET exam arhajar arpaway khnang ba kini ki nonghikai ki bala don lopa ha ka kam ki ba sha thungkam hadin ka arpulai tarik August arhajar shipeu bat kumjuru kitu ki ba ialeh ya ka improvement exam class 12 na embos kin yolat ban thep ya ki application form jongki ban ialeh ya kane ka MTET exam arhajar arpaway kabak hadu ko bana kaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ni kwa banbo ka jingkerpat bat ka jingketu ya baro kinohikai SSA ki badon ha ka jela Meghalaya bat ki bala sha thungkam hadin ka NCTE notification kabala penmi ha ka arpulai tarik jomnai August arhajar shipeu ba kin ialeh ya kane ka MTET exam arhajar arpaway khnang ba kano mi kano ka kenrum kendram hadin habut pat ngi kitbok kitwiang ro na kaliang jong ka association ya pi baro ba pinya pas bah ya kane ka MTET exam arhajar arpaway